Kubor nakaslem jong unongsan hima. Chief Executive Member Kakasi Hills Autonomous District Council Uba Tita Starwell Khan. Hennekas ngi habayakran bat kilat pathai Kubor. Ulaya thu bahai kini ki khindet ngi ki dekhot ke HSPDP. Kilawan banyak kendu yau bat kila airu da ka jingtho habayadai bat ka jing pennek pensa ya kiwa ki badan hakeleng saudong. Nakaliang UCEM ula ongru bangimdai banpet tang ya kiwa ki badan hasor. Henry ngidon kamru banpet ya kiwa ki badan syakithan nong kendong. Ulaya thu ru banakaliang ka jongu. Ulayo ru ya ka jingtho nakawi ka kenhun it mariang ki banakathan mau kerwan ki balapen pau ya ka jingdon kam ban pennek pensa ya ka khut ka suba jong kiwa. Habayadai pat kawa ken nakaliang uba titas ulaya thu bakatanat badai pen kandang le ya ka badon kam badru banpet ban khmi ya ka nika kam. Ula benra bru dakabaong ka jingbret jabo kam syong than tang ha ka jingbetha ki rang ba snong. Henry kinong syong snong dalade ki dei ban shimkia habayadai bat ka khut ka suba. Kalau kerja siapa nak kalian jongka seng HSPDP di lawan penduduk ina bila air dekat siki habis ini macam so pun aku boleh jadi bila penken mau yang ini ada kenika pang makalong kepada kabe kepangi kumka council ni hak banyak kendit benril habis ada begini kebentar mimpi pensyir perkat tang ini kiwa ki badan kamtam ni so ni hak perkat kiwa kendong Milayo ru ya kajing tho kajing pentip sangi nak kalian jongki beriu kiba de kiriu i mariang nanti napo mau kerwat kiba keren ni kaju i kapang ka keren ni seng HSPDP te kumbakalong menta ngi nak kalian kajongi kumbakitip ba kabaning kong menta kadon ka komiti ka bakarpang ka ba ka state government kala form patakalong hakaba ki don ki dekat naka pollution control board nang ta ki dekat naka municipal board bat ki dekat napa ka district council ki ba ngi keren menta swaya ka jinglong jingman naka wa ukra ka wa umya ti habaloi habede begini ka menta naka liang joka council ngi labu ka mang pisa ka bangin sa mang ha ka senam ke pemerintah lembah kini ki central scheme ke bangiyo naka health and sanitation program kumnu kumpa sikrul naka benta bangin pej ya kapan penbit iki jing don kam kat kum ke jing ajing mut jong ketu komiti ha ke jing kendu jong ki officer ke jongi bat kini ke komiti kumnu ban hit iki tiar kitar la ne ban hit iki jing don kam ke biadai ban penek ban sa iki wa aki diki sinong di bahak kam tam ni so terbeda pat ha ki snong no kendong nak kalian jong ka tenat ka bapek ka water resources dah jing trelang ru pat ka tenat ka bapek ka town planning town pat ka bangidang up menta complete so menen po house ya ka jing pen trikam no ya ka building bylaws te nganget pa lembah kadiru ngin sedang banbu ki jing perking ya ki breu bakinu mishna yeng hakirut wa bakinu me berat jaklia hakirut wa bat kumju ru bangin pan ya ki jing trilang jung ki de bersnong bangin ai ki jing tip seki ba ki de ban ai ki jing tip bunya ya ki nong shong snong bakim de shu ban shna yeng hakirut wa dan ban shna ki nu ki jing shna hakirut wa kenang ba penek pensa ya ki me ki ki jung Insa ai daki kerja notification sekidor bersnong bagi deban bu ya ki maha jing maham ki signboard lani wat ki volunteer su teng kamtam ha ki ki jaka ki baki pat ba ki julet ban le subha ban bab khana wat ban sajai hoi ngimla ban khang ki bakin sum bakin saj ha ki wa namar ki diki mo ki chanong kendong le ka kam kata ka kor kim dadon ribun ki bam ki dium naki wa la di kisah jan naki wa te hoi ki ha ban pen kam iya ka wa tang ba ka de ban don ka jing tri lampat na ka snong kanang ba kin maintain ya ka jing khoi jing suba ban me bret jabo ban me bret ja ya haki wa jengki ani ka galang ni ka wa ungkan be mananting i wa ru yung ta pali ba ni ki nong sung yo ni ka mo yo mananting ni bret to wa
tu bukan KDC lah, yo jitip memang pollution board masuk lah. Thôi, ya katu ngi layo jing tip mentana kaliang jong ka department kidang le ya kabadon kam pat ka ngin sar pikmi ya katu ka kam lu namar ba ngayo sngo ba kani ka issue lah wat ka sami la ni kala ami apa assembly lu la ya keren dan gi khot ki jongi ki la keren ni benta pat na kaliang ka council ni session kia ni hi ka rule jong ki dar vasnong galong ka bayar hadu kata-kata tenri ko mapitip bagi dar vasnong ni gidan ka limited power kabaki bapli ki long voluntary te kam long ka basuk ru ye ki dabas nong bangin shu ong ki let up sharut wa let pe ki wa la ni let up volunteer shawa la ni emta ki persyang hi ki dabas nong bakin penmi ki jing maham ki jong ki ha ki man lagi snong ki thaw ki jong ki bakin ai ki signboard bakin bu ki jing maham bakin nong shok snong ki de bania trilang kani kadika kam da de e ka jing perkhat ban pendrai kam daga nunu ka an ban te la kam ki nong song snong renga so bakal ade ka por ka ba ki nong song snong ka ki de bandon kata ka jingkit kli na ladi shwa ta kata ka daw ngaso ba ka badon kam e menta ka long de ban create ya ka awareness mo lani bangin hikai ki pat ba nong song snong bakin e ya ka mariang bakin sumari ki khlaban sumari ki ya ki wa bagi umbam ki umdi ta kani ka long ka e ka ba ngi appeal segi nong song snong ki jungi bakin long ki ba adakah halo kini ke benta ngidon kami ke cooperation ni ke jing toilang jogi nong song sino Bidi ki jing luar di catchment area tu untuk kum ka council ki igo mo mang igo ni halum selong ka fit mo kum ni ni tabon itu ki jing stay la boy ki tu jaga kum ni ka konsep ni ka supply ko sio ko ni ka biata sio water supply ki tu ka water source untuk pi pollution untuk tu kum ni ki benta ki don ki catchment area ki baham hab apo jing pe jong council ki bahab le se ka forest department te ka tangi na kaliang ki jungi nom la ban omi re ki catchment area ki bahab apo jing pe jong council kamut ki nu ki development works nu ki jing pentre ki hab an yo ya ka jing bet chwa na po ka council jong ka 6 schedule tadin balawan ka amendment jong ka 6 schedule hin sai i ka jing kala ni ki kontre kam ba ki dan sibun ki jing kala como pitip na mentawan bay tengkai ka council kan sedang ka finance commission nang ta kan sadon ru ka bilik store ba council ka balong elected bodies ka bahapan pelong declaration tengah tharai kani kan sabatai ka e ka rukom ba ngihapan le na ka benta kini kinong kinos aduh council kala na men acquire no ada di ikini catchment areas kemudian menjima Pi ka don hi ka jing thmu ka bakung kata ten rei ngi kum ka chaj penriu ka badon ni kini gris riti dustur ki bangila ban declare ki kum ki lau adong na tharai ka niru kan yarap sibun nang bantawan pendek pansa ya kini ki catchment area tu ada no ka jing identify ki jaka kum binu kita ki jaka ki ba fit mut pan declare kum ki lau adong ni ka syong haki tu gisnong ba kin ajing mut sa ka forest department ki jungi ba lada don kum kita ngi nakaliak ki jungi kloy ka pan